Ki bor pulit ke Bhoi district ki layok ban kemno ya arngut ki briu ki bala syak suba donkti halor ke jingja syak pyniap dusmon jong weu khynnah ubadang shipos nemrta hapok ke shnong Umtangar Bhoi district. Nakaliang superintendent of police ke Bhoi ulaong bakini ki arngut ki suba donkti hakini ke kampun trim ki dei ki bala tip kerteng kum upen shailang warjri life ars nemrta ubadai na kashnong Umtangar bahap hapo patar khama PS Bhoi district bat uban shengain tensong arpras nemrta ubadai na nong thamai la palang PS pen ursla bat ubasyong basa menta ha Umtangar Bhoi district. Kani ke jingja bas ngomulung bat penher serniu yaki babun balang kalapau berthai hadin ke jing ujor jahar daki bahayi ngasem jong neu khynnah bala klat no ya bala tip kerteng kum ukit dorlang marban yang shipos nemrta ubadai na kashnong Umtangar haka khat khandai tarik benai baar arajar arpusau kata hadin bala lap ya kamet yap jong u haka khat pra tarik rempang haka por kum bah nyo buje janmit na ka kper jong uba koman nongrang ha Umtangar hadin ba ulaja arngai na duk ka khat nyo tarik rempang. Nakaliang ki pulit kila register case ya ka jahar bala mudui daki bahayi ngasem jong neu khynnah haka khat khandai tarik mentau benai hapo ka kendon lais paar IPC. Ki pulit kila sedang ru ban penlong ya ka jingtok kiat persyak ya kini ki arngut ki suba khnang ban lap ya ka daw tenrai ka balam syak ni ka jingja syak pyniap jong neu khynnah. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center